Narum payu nioskum, ka chananam daki padba, ka bril nyotar. U Superintendent of Police SP jangka East Khasils uba Vivek Sim menne kasi sajjan ulakantu yaki kimikik pa ki banyak iki thuk bagi daiban pong daka helmet ya lagi kon kanang bakin light naki jing mensau habadan ka jing ja accident haka jing penbana uba Vivek Sim ulong balasaki bagi kimikik pa ki banyak iki thuk haba ki kit ya lagi kon kim jupen pong helmet yaki bat kani kabu haka jing ma yaki lada jia badan ka jing ja accident na markam dan kanu ka jingka ya ka kli ka jongki ulong ban nakabanta ka jing sngan jongki khanna kumta ka Shillong traffic police ka kantu ya barok ki kimi pa bat ki bahayang hasem ki bakit iki khanna haki thuk baki dai ban pentikna bagi khanna kin phong ka helmet kinu ki bapen khenni ka ni ka hukum kin sha dan kuna kat kum ki kendon jongka motor vehicle act OSP ulong baka jinga trailang kalong kabakong san banyada ya ka jing im jang ki khanna haki surok ba ban ya trailang nakabanta ka jing sngan ha Shillong